Hagenegi ukirish Bakhuid tong Duwai nagabinda ipin shailang shiar ba pang burlum ba kalai. Sim jiruai sang mas Bakhuid nomor Lait-ïa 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 Shadu anu trying killing God brother Shadu anu trying killing God brother Touching nyama kunyaru leng dong trying aku Shadu anu trying killing God brother Kohimen ko para tongin Sngi yaw Jisu haganega Sngi baunang karku kardo yangi lemba kaniga knia ka kriam Bakhuid unang pen kuid yangi unang pen koi pen kia yangi unang perlong yangi kibalai fluid na baro kijinge ha kerteng upa baru kun baru mensium Bakhuid Amen kajinga e jungo trai jungi Jisu Christ but kajingi jungo bleng Lempat ke jingya silak jengmen sem Bakhuid kindon rengka berpi barong tongin sangesh por ban panmap nagabinda kilait kila jangi ngilong kinong pop ban ngidon kam ya ka bor Jisu halo jangi ban lait luit na ki pop jangi lese bon sin ngidang kuslai halor ki pop ki bangi ngop shingop but ngim jupan ya ka borna Jisu ban lait luit bade umensium Bakhuid ba syong ka pojongi ba yarap yangi ban kentait ya ka pop but ban eat ya ka hok tongin sangesh por ban pan borna Jisu ban job halor ki pop jongi halor ki jing talot jongi halor ki jing dona jongi halor ki jing sausi jongi baro Jisu ba eat ngila pensong usia me da pabun gi pop map yangi ai boringi bangin dup lang ban job halor kine ki jing talot ki jimlin bas niyo jangi nga palam ha uglei badon por baro badera pi ko himen ko para bangalele pop shibun e daga jim parka daki tin daki kam daki jing le klet daga jing le palat janga daga jing le palat janga daga jing le palat bakrao e janga namar kata ngakarpali ka Maria Bakhuid kabayay sahati ya ki angel badiri koi badia pi ko himen ko para banduwai na kabinta janga how try ublay jangi ublay padon por baro nisene yangi barendala map iki pop jangi unyalam yangi shaga jingi mbam jikut Amen Dragon Rago Blay Sngi Dragon Rago Blay Sngi Christoma O Christora Dorong penim jangi penim yangi Dragon Rago Blay Sngi Dragon Rago
tong in nia duwai ni duwai na kabinta ka jumpen kare jongi na kabinta ka youth convention jonga diocese ba ka boro try kan try kam halor baharo ki kun samla bawan chimenta ha kinigi program ha ke jing suma jome na bening ko try ngi karpat tasngo tasngap ya ke jing duwai jongi pait ki ba ut ki ba nam hame kramba kin yo ishai ya ka ba ki de benle bad ba kin nang khalain ka bor banle ya ka ba ki le yo I da utrai jongi yo Jesu Kristo kun jome uba im bat san sha renkat bat me ha ke jing along ka we jong men sim Bakhuid uble junom la junom Amen. Gajing pula na kitab benengkong Samuel. Kalong iway kot kendai do arpau. Hakito kisngi ndala debam debdi hashilo. Kahana kalayen. Ueli lingdo ula syong hak het hajan urishot jingkang. Ka tempel utrai. Kala kuslai jur bat kala duai hautrai. Bat kala yam kutang. Te kala semai ya kejing semai bat kaong. Kutrai ki pat lada men pet isnei shisha ya kejinjar ka syakri jongme. Bat meken mau yanga. Bat men amklet ya ka syakri jongme. Nrei men ai ha ka syakri jongme ya uwei kun senrang. Jangan IT ya u hau trai baro isyrita ka jing im jong u. Bat an omdon ka serti kaban kta ya ka kli jong u. Katba kenang dua ya kemat utrai. Ueli ulape tu ya ka sentur jongka. Kahana kelakren hapo hala kadunut. Syuki tang kisirm yang sentur jongka. Bat omla ban yok sngau ya kasur jongka. Kumta ueli ulatharai bakadai kabru kawabu ai. Tu ueli ula ong haka. Sakat no pin dang bu ait. To bret no napi ya kawan jong pi. Henrei kahana kalau jubab. Em kokonrat nalong kabru kabasyam jenjar sat. Ngam syam di wan ne kano kecing di kabakor. Henrei ngatelut yala kamansim hakmat utrai. Wat nyau ya kasyakri jong pi kum kakentai kabapo. Namar baro shrinter ngalakren ha ka jingling a bakrau bar ka jing diaw man sim junga. Te ueli ula jubab. Kilet suk to ublai ki Israel un ai ka jing pa jong pi ka ba pilapan na u. Kala jubab to ka syakri jong pi kan shem ka jing baha hakmat jong pi. Nangta kakta kentai kala letno bat kalabam. Bat kakmat jongka kam isung si syu. Kila kirang step ngap. Bat kila mane hakmat utrai. Hangta kila pai shalaying harama. Wel kana ulaya poi bat kahana ka tengah jongu. Bat utrai la kenmau yaka. Bat haka ya kababyang kahana kalapun bat kala kau kun senrang. Pat kala khor kerteng ya u Samuel. Namar kala ong ngalapan na utrai. Kaksin jong utrai. Hisongo yauble. Cim nak nomor Drus pa arkuah. Drus pa arkuah. Sat kmen ula ben kanyangan
jatnan Pentaki dap kikdan Pentaki tinggi kakun Kibabun kun kindum Nabau chagu labanai Jingim watanyam rai Utrai ulawat ban benduk Penrit ya Bakhuid Aduk ulawan penduspa Pensyong rengkat kisim Wat kiri syajong kakendau Marode jong utrai Alor jong utrai utrai Ya kapertai baron Alleluia, Alleluia, Alleluia. Daka jing singore tu priang sengau paya kaktin Kabadon borban penim yapi Alleluia, Alleluia, Alleluia. Utrai undon rengkat bat pim Kabat piru ka jimpulina ka gospel Bakhuid kat kumu Markus Kaburam hamega try u Jesu la leit rung ha ka synagogue ha Kapernaum ha ka Sngi sabat bad ulahikai kibriu kila snopla ya ka jingikai jungu namar ulahikai yaki kum u badon ka bor ka ikhtiar bad omde kum ki start ain ha ka tahi ka por la don ha ka synagogue jongi uburiu ubadon ya umensiam bamkoi bado la kerkai mekwa ayu batni ko Jesu na Nazareth hatu melawan ban penjot yangi ngatip mede ui melang ubakoi jongu play henre u Jesu ula dumok yawu u ong snap jar patamino nawu Teu men siem bamen ulapin kertat ia uta ubriu badaka ba kerkai jam ulamino navu bad baru kila lingo ngain bad kumda kila stang ban kili para maki ka ekane ka jingi kai ka batimai da ka bor ka itiyar u hukum wat ia ke men siem bamkoi Bad ki kongu yawu Te mardor Kenam jengu Kalapriang keleng katain Galilea Ka gospel jong utrai Jing roi hamega Chris ko himen ko para ba id hau trai Jesus Christ ka gospel men takasngi ka hikai yangi syapang ka bor ka itiar jong ublai utrai kam hapadeng jongi halor jongi da ka bor ka itiar jong hamalla ki jingduai jongi ngi pindam yalade syakane ka bor ka itiar jong ublai kenamba ngindup la ban iyat rengkat badu bangindup la ban yasurim badu bad ngindup la ban pindu iya ki jingsiniu kabadon hapo jongi badu trai un jubab yangi habangi shanya
hakene ka bor ka itiar jong uble but kam kerpang jong u Jesu naga benda jongi dei naga taka daw ngi usngo habau Jesu la leis synagogue bad ula yakundu uwe ubriu bakar kai bad ula stang ban ong ubash namarba ushong uksuit hapo jong u mensiam bam kuit ulas tang ban yo ya kane ka bor ka itiar ulas tang ban ting ya kane ka bor ka itiar badon hau Jesu ki bammen ki ting ya ka bor ka itiar jongo blai but ngiru ngi don kam ban sautu habangi duai ya kane ka bor ka itiar jongo blai ladangi duai da ka ba shania ya kane ka bor ka itiar jongo trai kai ka ban sajia ngi pendam ya lade ngi pendam ya baru ki minsiam bamguit hapojongi but baru ki minsiam bamguit hapojongi ki ting ya kane ka bor jongo blai kimla banjang persha ya kane ka bor jongo blai naga takata ki ong ko Jesu Nazareth bale mela wan ban pinchitom yangi namar melong ukunu blai melong Bakhuid u Jesu ulong Bakhuid namaru kit barabor hawu ya kane ka bor but niru ngi don hangi ya kane ka bor ladang ya jan badu Jesu ladangi kongu ya Jesu ladangi id ya Jesu ngiru nginyo ya kane ka bor ka itiar hapojongi namaru Jesu in sawan hapojongi ladau Jesu wan hapojongi ngilaban pindu ya baro jait ki jingsniu baleng imlaban pindu bon jait ki jingsniu ne jimblin basniu jongi ya ki pop jongi namar ngim pat pindam pura shakane ka bor ka itiar jongu Jesu lese ngi bud ya junior Jesu ki don giba on junior Jesu mano ngimju kongu ya ka bor ka itiar jongu Jesu pinban ngi pin kongu ya Jesu daga jingkwa jongi ngi pelong Jesu junior bangin long kiba kam senior mano balong kam senior ngi tip hakikina pulik school ki ong long senior mangilong kiba junior teminda kane ka dega jimma jombon ki briu hakane ka juk minda namar ngi pelong iala de senior badu Jesu ulong kam hapojongi ulong junior te u junior u Jesu pat ulekum no haki school ki don kinna ke ba pinkongu ya ki junior ya ke ba kam senior ki patte kam lada ke don ki kinna hostel ru ki to ki ba sa hostel ki tip ya ke ba kam senior ki pelong ya ke ba junior banle bun ki kam but kumjuru haki school ru ne hakano kano ka jaka ki ba kam senior ki hukum ya ki we banle bun ki kam but ki patre kam ya ki ba kam kinna ki samla ki pa kam ya ki kam kinna hayin ka sem jongiru ngile kumne ya ki ba kam kimmen ki pa kam patre kam ya ki para ki ba kamri but let's say ki pindon kam ya ka tin kor ban pinding ya ki bakin duple ki kam ki ba kam kimmen ki shong pengad kalam tre kano ka kam ki ba hukum hakane ga dor hake jingede jongi badu Jisuru bun sin ngi pelong ya lade kam senior but ngi pelle ya Jesu ya ka bangi kwa omde ya ka ba uble ukwa hang bangi benle tinaga taka daw bun sin ngi donru hapo jongi ya ka de jinglong pelong senior ya lade but pelong junior ya Jesu ngi kot ya Jesu tang habangi don kam ya but kibe pat ki por ngi hukum ya Jesu sa jingai dangi bad hakane ka dukam habangi im kai ka ban sajia ngin sadu ya ka bor ka itiar jongo ble hapo jongi bad uble unum trekam kumba saindur halo jongi bu na preng jongi ki bange ni pelong ya uble ban tre kat bangi mon kabamut ujisu un kalalong junior kat bangi don kam ni kwat ya ngi pale kam ya habangim don kam ngi bujingai au Jesu ngi long kiba hukum ngi imat ngi dong mangi ngi long mangi ngi don kabor ya kabor kabakam he kam klai ben ya Jesu haga jingim jongi ngi yusngo haga jimpule mentakasngi jimpule beningkong mentakasngi kawe ka kende kababuai kane ka kende kababuai kala duai hana u eli ulaong kane kalang kababuai bakam de shisha babuai henry kala yit palat ya utrai
kala penlong yalade junior hakamatu ble but kala penrit yalade but kala pan yaga bor na uble but haba ueli u lingdo haba upeit ula perkat kaneka kente kakalong babuai bunsin habangi duai dakaba shania tilit tilan ya uble hakaba kongo ya uble haba ngi hakamatu ble ngidu yaga jinglarain jogi kaneka kente kam don jinglarain kindiatru haba kela duai kalam rain ya uble ki bru ki bapet ya ka ki perkat kala buai namar kedukam baka duai kam ya deshu bar ke jing duai jongi bastad ka jing duai jongi kam ya deshu kum ki jing duai jongi recline board kala duai kum ka kente bak talot bor kala duai kum ka kente ba beach bad uble ula jubab ya ka jing duai jonga haba ulindo upet ula yo i letse kala buai palat namar kalam buai kim kamla ban duai kumne ula perkat lada katrai kam ya ka jabin jonga kan kam nushu ban duai kumba kala duai bonsin habangi ban hakamato ble ngi duai daga jing jabin jogi ngim ju duai daga donu jogi kaneka kende ka kalalang ka babuai namar ba kala duai daga donu jonga kibriu ki baduai daga donut kin kalalong ki babuai kin long ki babuai du ble kin long ki babuai u mensiem Bakhuid habang ilong ki babuai du mensiem Bakhuid u ble un jubab kloy u ble un jubab kloy ya ka jing duai joni hakama tu ble ngi de balong babuai habar pat ngim de balong buai henre hakama tu ble hayim mane habangi duai ngi de balong buai dau mensiem Bakhuid kane ke jing buai hau mensiem Bakhuid kan perlong kum no yangi ngin perlong uble senior ban ngin long junior habangi long hakane ka dor ka jinga e jung uble kan man tuit halo jongi ko himen ko para tongin IT yalade shaka bor jungu jisu shaka ne ka bor ka itia jungu jisu hakaba IT yagi jing talot jongi let's say don jing ki born jet ki pop let's say you don't born jet ki jing talot let's say you don't born jet ki jing sosi bale kam ju pet nangi namar ngilong sinia haga jing duai jongi ngilong pasarong palat ngi pin he palat e ka kle jongi ngi duai da ka jabing jongi habang ngi duai ro ngi don ka jing sngo hapo jongi ngi tip na dong shadong habang ngilong kumne utrai uble umlaban trekam tongin kin di burom yaw jisu haga jingim jongi ba un wan hiar halo jongi daga taka bor ke tia jongu ban sen shar ya ke baro batalot hapo jongi jisu be it karko kardo yangi pensle yangi pen kantang yangi ngi sautu ngi don bun jait ke jing tuna ke jing talot henre wat hadin ke jing duai ba bun sin kam ju don jing kala e ye hangi le sengi longi basaro ban ngila pendrit palat yame haka jingim jongi bat ngim shim la pediang yame kumbangi deben pediang ai boringi jisu bangilong ki kun bawachida yame ya ka bor ka itia jome enyaro ya utrai jisu Christ ko himen ko para tongin plai ke jinget ke jongi bangin nang pendrit yala de hakamat ublai ngang nget hau blai upa badon bor baro unong tau ke beneng bat ka kindo bat hau Jesus Christ kun ba marwe jongu utrai jongi yau bala puna men siem Bakhuid yau bala kana ka Maria te isuki bala shale ben hapo Pontius Pilatus la sanar penayu la yap la tep yabu ula kya shakibaya kaga sngi ka balai na mi pa na gibaya ula kiu shabene usham shakamon blay pa badon borbaro nang daw man pa ben bishari ki bayim bat ki baya ngangeit ho men sim Bakhuid ha ka balang Catholic Bakhuid ha ka jingya sula ki rikoi ha ka jimap ki pop ha ka jimmi pat ka do da ka jingim bam chikut amen Laispa nyopo. Laispa nyopo. Lait
to ya duai ko hemen ko para ba ka jingkinia jonga ba jompi kalong ka ba pediang kun hau blei upa ba don bor ba ro to ai ko trai ngi karpan ba ka jing terwa kinia jongi pai jame kalong ka ba pediang kun hame ba kanai biang haki ya ka jing kuoi ba kan pinyo haki ya ka ta ka ba ki pan da ka jing riu ble da ukris utrai jangim amen utrai undon reng ka bat pim Gabat pi. to kentiu ya la ki donut Ikin tiu yaki sau tongin ai ngu ya utrai u blei jangim Kasong hok bat kadai. da shisha kalong ka ba shong hok bat ka bade ka deiti jangi bat ka jim penim yangi hamalla ka por bat ka jaka banai ngu yame ko kenra ko pa bakhuid ko blei ba don bor bat bam jikut namar ha ka jingit mela tau ya u benriu ban habala pinram yawu katkum ga hok mela sispa yawu da ka jingisne lemba utrai jangi u Jesus Christ lemba jangu ki angel ki ro ya ka buram jame ki hima ki dem mane bat ki bor ki kinyu hakama jame ka beneng bat ki bor ka beneng bat ki sarapim balakarku ki amane rangkat da ka jinkamen ni kar padi me to ai ba ki sur jangi kin yaso bat ka jonki kat bangi penbana da ka jingero bas ngewret Bakhuid, Bakhuid, you try. Bakhuid, you play, keep on. Make what take it down. Like a buram to me. Why you sana shadro? Why you sana glambo? Why you sana you play to know? Yaro you tabawan, aga kurteng try, neng bakar take it down, like a buram jome. Rayo sana shadro, rayo sana glambo, rayo sana you play to know. ko himen ko para tongin ai ti ala de shaka ne ka bor ka itiar jangu blei shaka bor ka itiar jangu jisu shaka bor ka itiar jangu men sim bakoi ban pindono ya baro jai ki jing talot ka bangi don lesi na mar bang ilong ki basarong wat hadin ke jing tuwai ba basalem kini ki jing sniu kim ju pet nangi pat kanang roy pin ban hapo jangi tongin ai ti tongin pindem ya la de tongin pinrit ya la de tongin long ki ba buai da men sim bakoi bandup long ki ba seizo ha ka jing tuwai jangi karpad na do ka donut ko jisu wan ban sin sharingi wan ban shimdi pura yangi daw men sim bakoi jame yangi bat ki inga sem jangi ya ki jimpang ya ki jing shitam jangi kanamba ngilong shisha ki kun ki balai lui tuwai na do ka donut ha ka ne ka por ka ba ken tang tam da shisha melong bakoi ko trai ka te me jong ka jing koi barom namar ka tangi karpad yame to pen kuit pen kantang ya kini ki jing tarwa jangi da ka ba pa ya men sim jame kum ka umje halo jangki bakin kalalong yangi khammet batasnam jangu trai jangi o Jesus Christ haka por baladino yavu badala ka mons ngba ulapdiang ya ka jingsha shitam ulashim ya upu bada ka baingu yame ulakdia yavu badulai halake sentran u om toshim batto bamna ka ne pi baro na marka ne ka long ka medjanga ya ka bainaiti na ka benda jumpi
Hakaju kerukam enda lalaya bam ula shim ya kakuri bada kabaingo biang iame ula aya ka hala ki sentran uong to shim bat di na kanepi barro nemar kane kalong kakuri janga snam janga jutam batimai bad bam jukut ya kaben penmi nagabenda jambi ba nagabenda ki babun nagabenda ka jimma iki pop to le ya kane ban kan mau yangam ko snam bakador janga kris to pen kuit yangi pen kuit ya kemen siam hadim pen kuit pen koi pen kia ya ki bapang ki bashitam ya da yangi nau bamen kajimaya jong kajinge Katasin bangi bamune upu bangi dinakane kakuri ibenda gaji abjome kotron dadadu namar kata ngi ke ba penmenta ya ga jingia bad ga jimmi pa jungu ngi tarwa hame ko tra ya upo janga jingim bad ya ka kuri janga jim penim ngi da aing wa aidem namar mel new yangi ki ba bit ben yang hakama jamme bad ben shikriya me da ka bas ngeverit ngi kar pad yame bangi ki ba yo binda hakamet bad asnam ukris ngilong ke bala penyat le kawe da umen siem Bakhuid to kan mau ko tra ya ka balang jamme kabala priyang hasatala ka pertai but penchana ya ka ha ga jingi ringkhat bado Francis utpa Bakhuid jangi wilbert marveno bishop jangi but bar kiling do but kiriniam to kan mau lemro iki himmen ki para shinrang but kinde ki bala yotia da ka bakermen ya ga jimmi pat kin mau ya baro ki bayi batoin jangi ki bala kalat na padang jangi but kumjuri ki men siem hadim pen kuit ki bamdon mano banduwai Badia baru ke bala khalat no ha ke jingis ne jamme to pediang yaki sha ke jing shai ka kamat jamme to isne yangi baru ngi kar pardia me baring khat bat kamaria te so di Bakhuid ka kami jango play u joso bakudo kurim janga ki apostol Bakhuid u Francis deceased Bakhuid but baru ki rekuid ke bala pensna ba yame pateng la pateng ngilong ki babik ben yo bin talem ha ke jingim bam jikut but bangini ro but pindon boram yame da ukon jamme o Jesus Christ davu lempadu badhavu kallam hame ublay upa badon bor ha ke jingelam kave jung men siem Bakhuid barro ko burom bat ke jingero junom la junom Amen. Ko himen ko para ko tongin duai da ka ba kerpat ya jisu ban kerku ya ki inga sem jong ya ki jingem shime jongi bangin don bara bor ha po ka jing sen char bat ka bor jong jisu ha ka jingem jongi ko pa jongim Uba ha beling ka long ba ko ka steng jome kan wan ka ki ma jome ka long ka mon jome ha ka ndo ba ha beling to ai ni min ta ka jing bam jongi ka ba hala gasni Padma bingi kereng kanjungi kumpangi rungi map ni kebeles niu berdelam ni syak jimpen shoy and rate polite ni na ka basiniu top light yangi ngi karpat ko trai na ke jing siniu baro aga jing spoon jamme to ai jing suk jing sign hagis ngi jungi knamba da ka jingarap ka jingis ne jamme ngi light ne barabo na ka pop bangin yo jingeda na ke jing jinjar baro kadbangi dangap ke me lendi aga jingkarmen Bakhuid but ka jingwan pa jungonom penim jungi o Jesus Christ Namar ka jume ka long kaima ka jume ka bor ka buram junom la junom ko trai Jesus Christ me ubala on ha ke apostol jamme ka jingsuk ngai happy ka jingsuk janga nga ai happy wat pe digi pop jungi henry ha ka jingai janga balang jamme but ha ka jings bon jamme tai ha kai ka jingsuk but ka jinget le ka ve kat kum ka mon jamme mamme uba im bada basansha junom la junom
Amen. Ka jing sa ko try kandon para bor reng ka bat pim Kabat dam da piru. ka jing Yesus Kristus ini ai ngut markelia. Go kun lang bro, be bagi no ki po ka persay, osu sene yangi. Go kun lang bro, be bagi no ki po ka persay, osu sene yangi. Hakami ukun lambro junga belai. Hakami ubakit na ka pop junga parte. Sakit to ki bela kot shaka jing kawai junga ukun lambro. Bukan rat ngamlong masuk hop amantrong po kayeng jenga. Reis om terketi kemersim jenga sakyahi. Kamet bagas nam junga Kris kan rianga shaka jing in pam chuku. Amen. Ablego kun, ablego min sim Bakhuid. Ngis ngungu yame nagabinta kane kakelitman kabakentang tam Bakhuid tam. Kabangilayo pediang yang kamet pagasnam jungugun jame ku Jesu Kris. Go Jesu menyid. Mela wan shangi nakabor ka itiar jame. Bamik ngikwaban pen karau yame. Inang nang rip menang nang karau. Jesu menyid. Baka lemba kane ka jimpen karau yame. Kabor ka itiar jame kanang roy hapol jangi.
halor ke jing pang jangi halor ke jing shitong jangi halor ke jing tanat ba bon jai jangi halor ke men siam ba buit baro badon hapo jangi hakinga sem jangi nang karau shu hapo jangi ko Jesu nang karau shu hapo kinga sem jangi ko Jesu nang karau shu haki kam ke jam jangi ko Jesu nang karau shu ko Jesu hage jing nang jangan nur jangi nang bang melong ko boleh ba senshari ya kinga sem senshari ki kam ke jam jangi senshari ke jangi men siam jangi senshari ki bapa ki beshitam jangi hallelujah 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 la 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 hallelujah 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 Jesus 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 bekradia ubamen bekradia kamen siam bangko ina po jangi yo men siam bangko ina men chita pen sajayangi ko Jesus be lai lord yangi na ki kinyang jaga jimpang na ki bayin patoy jangi bakin dop yo to bo ben kalai ni ke ke jat patalon jangi bakin dop la ben yang ben yai hallelujah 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 Jesus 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 la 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 Jesus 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 hallelujah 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 tong inia duwai ngi karpat rit yame ko blei badon bor barro ba ha ka jingis ne jamme menai ba ki to ya ki ba me pen kalain da ki sacrament jamme kenlaro ban shakri da ka jingim ka ba pen smabha yame da ukriso trai jangim amen utrai undon renka batpim blei badon bor baro en karkoyabi uppa baro kon baro mensim Bakhuid amen ya lesuk ban pen bana ya kaburom jungutrai da ka jingim ka jompi Isango yau play number south spark kendai south spark kendai Bakhuid, Balak, Pamanikong, Chumatar, Barabor, Junam, Amen. And you're right, you try Jesus Christ, Junam,